Office District Tuberculosis Officer Ribhoi District Lingba ka program Rat Ding Khong ye ka Jingbam TB Pradhan Mantri TB Muk Bharat Abhiyan PMTB MBA haka arpakandai terik rumpang kala sam ye ka Jingbam Taimet she ki Nongpang TB ki bedang sha sumar bat dang di dawai ban kot ban kia nakani ka Jingbam ye kini ke Jingbam Taimet la penbiang bat Beijing lot da ki riu shimet bat garkhana ki balating khon ye ki Nongpang bat penbiang ye ki jingdon kam jengki ha ka por begidang sha sumar hadu bekinda kot da kya pura kirang ba bat ki karkhana ki balating khon ye ki Nongpang TB ki kan thop yo ba Sostenus Sotun MLA ka jirang ka Shyam Ferris Century Private Limited ka Methan Alloy Private Limited bat ka Pioneer Carbide Private Limited ya ka Jingelang Sam Jingbam shiki Nongpang TB la pelong ha pelau jang ka Public Health Center Byrnihat ko manshipin kan mau ya ka Pradhan Mantri TB Muk Bharat Abhiyan program la play pat ba da ka President jang kari India Draupadi Murmu ha ka khandai tarik unailar arhajar arpuar kadi ka thong ban penyo jingerap na ka benta ki bapang TB pada ka juk ka por ban penchluru ya barok ki nong shang shnong jang kari India na du ki nong mi khmat ki officer ki kinhun seng tremon ngobha ba pher ki riu shimen bekin phai khmat ban yarap shakitu ki bayo ek Jingbam TB ban kershani ki da ka ba penbiang ye ki Jingbam ki batei ya kamet nutritional food ya ki Nongpang TB ban pentre kam ye kini ke program ko Office District Tuberculosis Free Boy kala shimkhia hadu kata ban yerap na kapenta ki laipun riungut ki Nongpang TB ban yo ye ki bam kisa ki batei met food basket lingba ka jingno sinyang laitli ki company shimet paru emily ka jirang uba Sostenus Sotun ulapan bana ba undang beteng banting khon ye ki shpongut ki Nongpang TB da ka ba ayu sinyang hriu phau hajar tingka na kapenta hriu banai ye kini ke Jingbam Taimet na kabenta laipun riungut ki Nongpang TB la sam do ba Sostenus Sotun ha ka jingedon lang ka DMHO Nongpo Dr. Mrs. TS Mumin Dr. E Kalwing District Tuberculosis Officer Ribhoi District Dr. P. Marak, Medical Officer Byrnihat PHC, ki Manager jong ki lightly ki private company ki balating khon ye ki Nongpang, mat ki Samla Pule Bachelor of Social Work BSW jong ka Women's College Shillong. Honorable Prime Minister yaka jingthmu ha kabidai bat komno ban rat ding khong ha kabidai bat ke Jingbam TB kaba borok ngitip kaba ki longyeng kila ye kendu ye ki jinge ki babun ting soban penpau ya ka jing sungu ya ki sarkar nadu ka central nadu ka state government lingba ke health department kaba kila shim ya kene ka sinjam hakaba kilai le shitom kilai tre shitom na doi doctor ki nurse ki staff baro jong ka health department kilai le shitom kun mo ban pencil khu iki ba iki patients ba ki patients kim dai ban tieng baro ki patients ki badon ya kene ke jing shitom kim dai ban tieng namar kane ke jing shitom kade ke jing shitom kabala ban penkoj kumbala batai dai doctor momen dbmnTv ba kino ke bayo ya kene ke jing shitom pidon kam ma testa agar kom di dawai ke jongpi nangta pidon kam ban bam ya ki Jingbam ki Jingbam ki batai kela ban atshu ya kita ki nutrients ke ban la ban yele ya kene ka jing shitom tenga so ban a ya ki jingero ya baro ki factories lain keno ki individuals ki balaya don mentalang bat ki health department na ka menta kumno ban contribute ha ka bidai bat ki nutrition lain ki bam ki balala ban adopt ya kini ki patients ya ki lingba ke jing ki contribution ke jongki ban a ya ki Jingbam ki batai na menta kini ki patients ki ba don ya kini ka jing shitom te na kaliang jonga kum u nong mi khmat na sungo kumbang ilaya keren kumbang ilaya ya nadu ki por ki bamenswa bat i Dr. Kalwing ilai kendu ringkat bat ki baro ki doktor ki bedon lang khang meeting kat kum ka jing kerpat kat kum ka jing persngo lang na kaliang jungki te na kaliang junga kumunong mikmat ngilai persangi haka mencem senam bat mentaru ngabu hi ka jing kular hakmat jungpi ba nginsa adopt biang bat ngasai biang san repo jan na gamentau niu na gamenta kenika samoi ka bamaki penpenyat na gamenta pin distribute ya kenika patients kiba don ya kenika jing shitom te ngasa handover hai Dr. Pritam na dengan mikedu lana direct happy tenga penpau ya kataka jing etrelang ringkat batpi namar ngikwa ba
ke jing thmu ke thong ka ba sarkar ka don ling ba ka health department na ka banta banyarap ya ki patients te na kalian jungi ngi kwa ba ka jela ka jungi ngi kwa ba ka ri ka jungi kan light no na kani ka jingpang kan light no na kani ka jingstom ka ba ki paj ba ki kendu kamtam ha ka bedai ba kani ka jingstom TB hoi kidon kiwe ru ki jingstom ki ba ngidon kam bangin hab ban ai ke awareness ban pisngau ki paj ba hendai particularly ha kani kisngi namar ba ka dei ka program ha ka bedai bat ka ha ka bedai bat ka jingthmu jing soka na kamta ban rat ding khong ha bedai bat ka jingstom TB bat ki TB patients ye donane tenga ai ya ka jingero ban ai ya ka jingsungu ya ka health department ya ki doctors ki staff ki nurse baro ki ba ye shimkhia na ka benta kumno ba kin ai ya ka jingpen sothu lane ban yarap ya ki to ki patients ki badon ha ka jing sir but ki patients baro ki bam shim testa ya ki dawai ma ka ni ka jing stom ka jing stom ka bala ban penkoj bat ka dei tang ka jing testa ka jung phi ban di ki dawai bat bam ki jing bam ki batai ka bala ba ngila ban ong ba ngila ban rat ya ki ding khong ha ka bedei bat ka ni ki jing stom TB teng ai ki jingero ya ki jing trelang na baro ki leng lamda ngiyo e kejing trailang na boro kilang kalong ka bae ado ka kata bangila ban rat ding khong habidei ba kinu ki kam la kalong ban rat ding khong kinu ki jing stom dan kinu ki jing ngidon kam ya kejing trailang ban kon nam shop ngai ngo nam tak ni sngi yo ble trai nam tak sngi baula ai ni sngi long pakar pang kalong ru ku sngi jo ba job nam ta yangi borolang bat kumjuro ke piki media ba pila pulut por nang banwan sang ni man point sha besang ha ban ya keren spang ha TV ban kong nang shop ngai kendu habang ayo ya kan jingpang ngai kendu bon ke jing ka ban kong ha ka bam ka di ka baar ha ka thia kadam ka balai hakayat kayang bat kabasau hakaya kenduk bat ki perlok perjaru ngahap kiar ya ki namar tiba ka jingpang TV kala banbit syaki lengba dak bang ya ba medi lang bat taru ang sakno ai lakut ngam halor kan ka jing ais ngobhana kilang itu ki company ngam tip ki company methan bat ki karbat ta ngasngu namta kan neru ba ngasngu namta kan ka jing ais ngobha jung ki ro ka balong sikawei ke jing yarap ka ba nakaliang ni kibio ekne jing pam nyo ya ka jingbam ka batei ya kata kom ka bangin bit min biang in yo kamet ka bukoi ka bkhia ka shat ka bkhlan ket nang mi kismi ki benai bat kisnem bat kumjuro habangi sim ya kan ni jingbam mida songu ro namenta jongki namar ba lengba jongki ba ni yo ka jing yarap hendrai lem kumta nakaliang ni ki ba don hapreng ka jing kardu katan ni jenjar namar ba ngi hable tre shalengkha ngi habla blas ngi ngim la shu ban tre phindai leng ba ka jing dot jongki te ngi sala ban yo ken ya kata ka met ka ba koi ka bhi klan ba rengkat ka ba ngi di tista batikna ya kan ka dawai TB ka ba na po hospital ani dispensary kira ai ready जब शुरू में हमको टीबी मिला था तो हम आया यहाँ पे पूछने के लिए रात को बुखार आता था तो फिर डॉक्टर से बात किया तो डॉक्टर ने बोला कि आपको दवाई लेना होगा, आपको टीबी है। तो उसके बाद दवाई पहले जब स्टार्टिंग में जब टीबी जब शुरू हो रहा था तब वो बहुत वीक फील होता था। जब फिर दवाई खाया तो उसके बाद अभी अच्छा स्ट्रॉन्ग फील होता है और बहुत लोगों ने मदद भी किया along with food basket and all। और
अभी दवाई स्टार्टिंग से खाया, अभी 5 मंथ चल रहा है। एंड से पहले बहुत वीक फील होता था, अभी ठीक, अभी धीरे धीरे ठीक हो रहा है। और नहीं, खाने पीने में कुछ तकलीफ तो नहीं है। और तो you need to eat healthy food, vegetables and etc. And thank you.